Haka jingmut jing perkat jongi ki briu bun sien ngi ju perkat balada ngimla banyo I de laki jong ki khmat katnu kan kta ingi haka jing im kabaman kesngi. Hendrei habangi pet pat ki briu ki badon jing duna haki de khotmet. Kamtam kitu ki bamla banyo I ngio I ki bekiyat bet ki sngo tho kalentiyat lingba uding do le. Bat kumnu ki kamai jakpo. Tungi nekmi ekani ga kai pot.มันสงบทุกคำพาหลอดกันนี้ก็ดูดาชันมิคาเลียกลายเคลื่อนไปกองลูซี่ลามารีบัดอิบริวบอมลาบันยูอีเฮนรี่บลาดีกว่าเคลื่อนกันนูกันจริงกองลูซี่ลายทุบากปอร์บักไฮอีลาดูน้อยอะไรคิกมิกิกปาไปหลับเป็นสั้นเป็นรังใบอีดักกมีอีจงอีเดี๋ยวอันใดลาดับอัสนำกระต่ายลาดูน้อยกับบริวอีนำมารกจิงปักขมัดอันนี้กะกัดแรงลายทุรูบักกิขมัดจงอีกิสาวฮาบัดกิบาฮียงจูอีกิลาสุมาเรกันนี้กจิงปังได้กิดาวไอขมัดเดน่ากันtak ada ba ila du no ekabor yo I te hadin bala khai menga te email la klan no naksla ka prathe te la ri no imi anga te hadin kata ki ong nala dap arsnem te sadu no ki khmat ki saw no te ki la shim dawai khasi gum tu ki la khle te ki dawai bat mkhniang te sadu no ki khmat chunga wala imla shu ban yo I ndai kwa pat ban trishitom bat ban yang halaki jong ki kchan bat ban om shania hakiwei Deha benai kelalin kuat aja persawi lasem ya kajaka hajan nazar hospital batat haduk menta ila di kuai hak te kajaka ban kamai jakpo te hadin bangala lap ye kene kajaka tengah sew ka sef nga shong hungne ngala shong ban no hungne na du snem na du sem sorry na du benai beningkong jong snem ajar persaw ngala shong ban no hungne ya syur chiyo tengkhat ngal le chiyo kijing don kam jonga bangan khit Ikong Lucy Ishong Isa patkal lead blind lead trust kabadan halau jenrio nong thamai hak baila yo yashibun kijingkai ba ijusi rushi hajar tingka man lau bunai nak bentak baisa jongi ngasa shong hanong thamai lumbusuk halau jenrio rengkat ka sing jong ka blind lead trust organization ka bapet bakmi ya kibriu ki badon jingduna hak de khotmet khamtam ya kitu kibriu ki bamdon jingpule puthi ki bakutlat kutlenti ki hikayang taba kumno kibriu bakin im hala ki jong ki jat ki kumno bakin kran ki thana kong Lucy la kentui ke samla ka juk menta bakim dei ban kanran tien hendrei ki dei ban treshi tom namar ba mangi kibriu ngia kendu shibun ki jing bat kini kim dei ban long ki ding ban kiang yangi bureau report Didi Mikhalia